Khublei ïa phi baroh, nga kyrteng u Constantine Dexius Dohtdong, bad nga act ha kane ka film kum u Pana. Nga sngewkmen bad pyntip sha phi ba ïa kane ka film kaba la jer kyrteng Ïano Phin Kynnoh la dep ban pynbit pynbiang na dong sha dong, bad ba ngin sa pyllait noh shen ha ki cinema hall bapher bapher ha ka sor bah Shillong. Te nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ba phin sngewbha ban wan kyrshan lem ïa ngi da kaba wan peit ïa kane ka film ynda ngi la pyllait paidbah ha ki cinema hall. Kane ka film kan sa ai jingsneng shibun ïa phi ïa nga bad ïa ka imlang sahlang ruh kumjuh. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Tang jingbabe nga la sngewthuh.